Kakasi Jaintia Christian Leaders Forum mentah kesengi ke Saltrik Unai Lur kala Lait banbu ya kajing tho House Speaker kajala kum kadak kajing persya Halor kajing petip ke Sorkar bamenta kila ai lightly ki license na benta man sedang mentai ya ke ketembak jong kajing khalai kasino. Habakran bad Secretary ka KJCLF u Reverend Ïaid Kharkongor ulaong baka seng ka penramjur ya kani namar baka Sorkar kala penpau ya ka jing thok jing syukor ya ki patba bad iki kunhon ba pher namar ba hakipor bladap anya kendu kinong yalam niam bad menteri rangba na kaliang menteri rangba ula pentikna baka Sorkar kanampat penyat ya kani ka kam ya ka ba menta hendai menta kala le sop bad la syuk ngau bait tang na ka jing penbena na menteri ka taxation bad ka Sorkar kala ya chakmat ha ka jing penterekam baladap airu yaki license cek te kilai kenran ni snow lengo ni snow kendit hau nai me ha por ni kendo o tu nai jemang tu te ni don lang hi te chief minister don burom jeng u ong hi ni bak kinumpat le kirki menta andrei shaban le kinda khot kinda ya leu jumot kinda wat ing jutip ki bopnya komta andrei menta pada ka mi kani jeng pun pernah ko me ti kendit bagi penram yang kata nak kadang di ong baka Sorkar ka top ni pai ba pai ki kenhon ke bokher wat ki noi lam yang pen kendit ke pen smosi wat ke pen snow jam down ha koi rukom no taxation minister ong ke casino industry kan attract kan kring ya ki tourist with high word ya ki nong jmo kai perthai ki bakam don dor kamu open pot door no ki wei pa ki nong jmo kai perthai ki buwan ki phau hajar man laga sni man laga po shaki snong ki jongi shaki jila shaki ni nong ba jongi te ni pun pau ya ki jing persha ya ki jing snow jing pun rem ya ni kum kita ki kentien ru ki pun pot door no ya ka jing long brew kom ta be so tho jongi ni ong ba ki te ki tem jongi jing khalai ba ki tem ba jongi jing khalai wat ki ban penmi ya ki jing aurai ki kam snail ba ki wei kwe ba ki kam ki ba be ai hadin habot kawan kta ka lawai jong ki khon samla jong kari kawan kta ka emang salang bot kom ta ta tingi wan ye kendo I ba met ba ma be dei speaker jong ka ye assembly ki jong bot lada nyem don e bon ong persai I no ka ne de ka kam jong ka Sorkar ka pemerintah dan rengi wan da jing smoke ya wat habangi kendo I ni la ai da ka shithi shi bangi penram jur ya kene ka jingle jong kene Sorkar pemerintah tena kaliang jong I ang kumna thai so na kaliang ko jong I im pat ai ka Ktien ko shai man dai yo in se kendo chief minister dai ka I lawan tho da ka shithi shu wan ai shu da ka jing tho re ya ka ta tingin sa tip kham hadin ke I ka ba kaban mi pat nang ne na kaliang jong ngi pen pau he I ba jing snow jong ka forum on kwa pen rem juri ya ni ka jing le jong ka Sorkar ka wei ka long ba ka Sorkar kala thok ye ki pai ba baro ye ki kan hon ki bo pher kan thop ru ye ki noi lam niam ki noi lam jong ki balang ki bo pher na mar ki pol ki ba kham man shwang ki ong kinum pat le menta ya ni ka kam handre man shisni ban yo snow wala pan bana hadu likely ki license la dem ai ka ba ar wat de no to taxation minister ni snow ki contain po u pen hapo ya ki nong jngo kai perthai ki tourist ki ba wan shag jala ki phau hajar man ka pol u ong ba kani ka casino kan kring ya ki tourist ki ba kham don dor ki ba kham don ka dor ba kham rem la se u ong daga Ktien tourist au high word high value ki mod ki tourist ki ba kumno kita ki la ban dai ki ba khai pisa ki la ban dai ki criminal ki la ban dai ki mafia ki ba lai ban jat nim tim let's say ki kwa ban krini ba kum kita ki bre ki wan ra ki phau lap ki phau kum ta shwe jala sakawai par kalong ba taxation minister ong ba ki try jala ki nyo nong tang na ki safit saphai jong ni kam casino wong local resident will benefit from the footfall of the casino industry tang na ki lingkhot lingkhai ki safit saphai jong ni kam don ka jing purkhat jong kane ko Sorkar ndam ta ki re pai ba
tu beri jong jelang berang boleh. Nak tak ada nak liang jong forum ko ba skau khia nang tak jing ka lawai jong jelang ka lawai jong ki khon samla jong ka ri kan thai wat shin rang wat ka jing sngai ru kham tam ki samla kan thai ka forum ko pan ram jur yak ne ka jing le jong Sorkar